ki bakrau ha kan negeri jongai sahadin san snam riu snam ngin sayo ya kasinot syashiliang na kato kajaka kabang yadon mene ngin sayo syatay kabang iong katan shiliang tang patutip piru syane pidai katan shiliang mday tang mengi pin shiliang yangi ba pidon nang ne nda pilawan nang tai pin shiliang sa sine ngen sayo ya kasinot sia katai kajaga bat sia katai ru watla kanlong ka wei ka balang henrei hang taru kum ka lingka kadon ka wei ka ka badon lagador bat kata ka bagikhat ka koi kine kiom kidai kibadon lagador ya kita kibriu kibalaklat nakane gasla pertai kibombet kibombiang hakajing jongki hakabiyadai batlau jong ublai kine kiom kin penyolat ya kibakum kita kibriu bakin yo banyu ujat hadwar jong ublai ko balang lingka hakabakom kata ka harot jong kata ka lawan si ya kalama jong ka gospel harot jong kata ka gospel kalawan si ya kalama bat kata kalama kabala jandap sisa pa san paus nam karta Dai na kata-kadau pibo ya kana ka subject menta kamit namar baka balang kaladai ka way na pedang kibalang kibala herta kiban ri kiban kedop ya ka jinget kat hadu kana ka por kum bangilong menta karmen skam mapi ka balang pilas ngauto ya kata kador kamot ayo lingka bat balai balasi ya kalama jong ka gospel hapo jong ka nega jaga kane ka subject ka banginya keren menta kamit kadai ka subject ka ba ngan syem bakalong ka subject ka bakrau bandadai haki kenja sport bandadai haki kenja yale kai football ngila ban ong bagane ka subject kadai ka hat trick na ka benta jonga hat trick na ka benta jonga lightly kidon ki bakrau badya kane ka subject la kalong kumno ngan syem bakade ka subject kabangila abanong kalalong kompleks ya kajengem jongi bathin yoi hangne kidon kikenten kibakrau hadu kata kawai ka kenten kadai ka jingat kawai ka kenten kadai ka pertai bat kawai ka kenten kadai ka jingkela dangdon ki kenten ki bakham krau ye gine dangdon nem ki kenten ki bakham krau ye gine kawai kadai ka jingat kawai kadai ka pertai bat kawai kadai ka jingkela pidang don ka kiwai ki kenten lada pidang don ngan sa ai nomor phone saya phone lem yang kine ki kenten kidai ki kenten ki barat ba hakasla pertai bat kine ki kenten baro lai tli kidai ki kenten kom ki nong song shnong ki bala rim tam ha kane kasla pertai
Hakane ka yan ba kabangim. Kine menta baro lai teli kila syong shinong hakane kan ngit kabapelun kila palat menta nriu hajar senam. Lapalat ya kan nriu hajar senam kat kom ka jingat jonge kom ki khon ki jong ublai. Menno la thau ya ka perthai. Katno kaladap menta hadin balatau ya kepertai ladonru kakperedan badai haperedan ha kabalaka ya kejinget badlaka ya kejingkela pinyo i kejinget kabanongkong kadonaka bad kejingkela kabanengkong kadonaka kata kidai kini ki lai teli ki kentin ki bakrau tam ki bangalaong hakane kapor kane ka subjek kadai ka subjek ladangin keren ya ka hakane kamit kan khura ya ka perthai barogawai kane kan khura ya barok kiliang jong kecing em jongi kan khura ya baro kirukom im makane ka perthai kajingat kabane eskam hapdeng jong ka perthai jong ki jingkela kine kidai ki bangan bu hakmat jongi hakane kamit kabaneng kong kalong bangan keli na kabenta jong pi kalong kat no teli ki perthai ki don hapo jong ka perthai kat no teli ki perthai ki don hapo jong ka perthai Katna teli ki jingat kidon hapo jong ka jingat Katna teli ki jingkela kidon hapo jong ka jingkela kita kedai ki jingkeli ki bae hanrai ki basok yanga bat yopi ya ka bangin jubab yaki POE menta kane kabayat rengkat manga bat mapi hakane ka perthai kai kata ka perthai kai ka perthai kalong kumno kata ka perthai kajubab jong kiwei kijaj benriu kan ya per na ka jing jubab jong ka jaj benriu ka jongi kidon ki jaj benriu ka perthai ki bajubab ba ka perthai kalong ka bapelun ngiro ngidon ki bajubab ba ka perthai kalong ka bapelun henrai totip ba ka jing pelun jong ka kalong ka basau dong kata ka dei ka perthai kajeng pelun jongga kadai kabasau dong pikiran ya kai pinjin dalaong saudong ka perthai nen yo ong no ne pelun ka perthai kata kadai ka perthai ka bangingim kane kaperthai kabangi ngiem kadai kaperthai kari jongki bayem ke bapen kre bakidai banyop kaba pela kaperthai ka bangiem hakane kaperthai ka bangingi ya im mjusya yu bayap ne yo adon ne selai umkra ubayap ru uyami lang sedukan sya judan
Kane kapertai kabamot na kabenta jong kibayem bakin praktis kumno banyaw. Kata kadai kapertai. Kane kadai kata kapertai kabangi ngiyayem ngiyasyong ngiyasa. Bat kadai hakane kapertai kabangi ngiem lapnyai dakawai kabakraubor bat kata galong kapor ublay ulabu knang ban sensyar ya kapertai kadai kapor mdai kamit mdai kasngi umday ubnay, umday usnam. Henry labo, yakapor, kum kanong sensyar. Baday, namar baka sensyar kapor. Don, shibon ki pertai, hakane ka pertai. Lada kapor kam sensyar taray, hadu menta ka pertai kan don tangkaway. Day namar baka sencar kapor kakabun teligi pertai hapo jong kane ka pertai kabangingem banginnya praktis yala de kata ka pertai bangin la chakawai ka jaka kabom sencar syu da kapor pi hang ne ta kapor baik ka penia jingi pinwan pun kendu ban nga lano lasyai kapor kesensyar yang apa di pi. Nginya praktis ko para bangaj hakane ka pertai jong kapor banginya pun kre ya kata ka waipat ka pertai ka baklempor. Dalami nang ne kadairi jong ka sinot pedeng nyin hap ya ino syene. Kadau kalong syatei mdon porsyo. Daim dai nen yarak lang ne katu kadayari jungi setay. Ngin yapet hau benai April don program seno. Kapor kalayap ha kapertai. Badai namar kane kapor katau ye kibon ki pertai, katau ye ki babon ki jingaj, katau ye ki babon ki jingkala. Kata kadai kane kapertai kabangi ngiem kabangi ngisyong kabangi ngisa badai na kadakadau bangiyo ya kane kapertai hapo jong kane kapertai kum bangi imenta kane kapertai don kibaong ya kane kapertai bagadai ka planet kapertai jongi Henry to tip para bangay. Kaay kakerteng jong kane kapertai kabangiem menta kabala sensyar na kapor. Kakerteng kumno na kapertai kabangiem mangi. Kaay kakerteng kabapura jong kane kapertai kabangiem. Halaga jonggap kerteng kabaki kiri jonggap pertai ki ai ya kane kapertai kabangiem ngi kikmi kikpa ngi jupen kerteng ya kane kapertai kabamenta kapertai ayusya kane kata kade ka kerteng pura jongka kapertai ayusya kane Habayoi yakikon, habayoi yakijingdia, habayoi yakino kino, hangne hakane kasla pertai, kata kadai kajingkeren kajongi, kapertai ayusha, kabakum kene, kata kadai kapertai kabangiem, kabangisyong, kabangisa, ton yakut no ya kapertai. Kaay kene kajingay. Kaay kajingay. Katkom kajing skauto. Kajingay. Kadai kakti traikam. Kajong ublay. Hangne. Hakasla pertai. Kata kade kajingay. Kajingay.
Kadai kata kabam judon kano kajingkeli, kabam judon kano kajingpen shisha. Namar bakadai kajing shisha. Kata kadai kajingai. Kan mau habangi don kajingai, nginem don kajingkeli. Don jingkeli kajingai, don. Dangayap 2000 dok baik. Na don bakali yap le yu nu briu kadau kalong bakadon ke jingai kam judon jingli kanem kuaru ya ka jingpen shisha namar baka jingai kadai ka jing shisha batotep baka jingai ya kana ka pertai wumdai satia tang mangi ki briu ki badon uksoj ro udon ke jingai ungai ong ke ktien ke jong ulai kane ke jingai kadai kabangi ngidon ke jingkermen ya ka bom yoi bat ka airu ka jingshai ke bapaka ya ka ei ke bangi ngikirmen kata kadai kajingai. Kajingai nang ne sesurak kayo i biang-biang. Tang ba ya kata kajingai omla satia ya kaban pej dakine ki khmat ki baken jabriu. Henry ban yo i ya kajingai khabrep ya lagi jong ki khmat. Tang ki ba khabrep ya ka khmat ka baken jado pin yo i ya kata kajingai kabakrau gajungi. Tetap kaki para banget ba kibriu kibomdon kajingat lane kita kibomngat kidon shibon kajingat. Wat sengu pelamo. Ndapia kendu yau briu bomngat. Wat ong ba umdai bomdon jingat. Henry utu bomngat udon shibon ba kijingat. Ni ki Kristen ngidon kawai kajingat batla datam ngilabakla utapat ubreu bomngat udon shibon ba kijingat POI yang memperlong Kristen rengkok kami uyang hasurak dakawai kajingat ki ka khmat ka diang da ka wei ka jingai ki ka khmat ka mon da ka wei ka jingai ha POI kata ubom ngai udon shibon ba ka jingai kata ka dai ka jingai ka bangin ya keren mentah kan kami to tip ko ki para bangai ki baik ba kaatiar jong Kristen kadai kane kajingat kabangila ban syam nagakten kabakordor ka jong ulay kata kadai kajingat batsa kawai pat kalong totip para bangat baka jingat kadai ka kemitrai jong ka jingkerman balai kae rungingat namar ba ngidon syakalenti jong ka jingkerman ngilait banyak thong ya kano ka jingya thong ngilait banyak le sport ya kano ka jingya le sport ong ya le football ngi ki postor bat kino ki player ki balapau ha ka perthai wat langi latikena bangim nang ru dang don tapi kejingai dang kermen la ka kermen kadau kalong baka jingai kadon hapdeng jungi tang kawai ka basyai kabanga nganbu kai kata ka jingai kalong ko para bangai balai pidon katamet hangne balai kat kane kaler
balai pidon hakane ka jaka katamit bat ka jubab kalong kadai ka jingai ka bapenla yang abad ya pi bangin don hakane ka jaka hapo jong kane ka janmet nomor baka jingai ka penyoi yang ya kata ka jaka ka bangim syam yoi daga kemat ka bakin jado bat ladangim don ka jingai nginem don hapo jong kane ka jaka ngat ngangai piatip ha ya ka wei ka jingai thu khana kata keempat da jiaslam kadon hang tai hari Amerika kawai kemerat kabak hampir kemerat bat kata kemerat kabak kiri ustad ru ki klem la ban ai kerteng kabaya daidur kata kemerat kabala ban kenti shipoput nang ne hang tai kadang jom kata kemerat Henry ka balingo kalong balari hakawai kapak hari Amerika bat ya ka kenro jong kata kapak laker sauput pi kan jom sipuput ya ka jingker kadang sukba kat baunong Amerika pat uker tang sauput kasa hang ta khat san snem mentah kampat jom 4 jom hadu mentah. Tip lano kan jom tip. 4 jom. Kira ustad, kila puson, kila perkat, balai bagane kamrat, kabala ban ringko sipopot. Tang saupot, kam syem ringko la sausnam. Om don manu ubalala ban jubab ya kata Henry hakawai ka sngi kawai ka kena skul ka badang kendai snam karta kalatip ya kata ka khana syapang kata kamrat bat kata ka kena kalabu kerteng ha kata ka sngi ya kata kamrat bat ya kata kamrat lapen kerteng da ka kena ka ba kendai snam da ka without faith. Without faith. Daka klaim jingai. Klaim jingai. Nomor ka jingai. Kayoi. Ya kabangim yoi daki keman. Henry kane kabapli. Bakam don jingai. Kam syem yoi syalendet jong kisau potru. Yoi. Banda day baka yoi lupa siya to. Kala rengko na du meno. Bakam yoi. Bat kane kakerteng kane kat hadu kinagisngi ki pamenta. Ngandem batai stad namar bangampat poy alade. Ladadon na pedang jongpi ki balaya poy. Saya lejpek ya kata kamerat kabakerteng ka without faith. Saya lejpek. Kata kadai kajingai bat kai kane kajinggela bat tetep ko para bangai haka pertai baro kikela bat tetep kabom kela haka pertai kadai tang kajinggela piju syam kajinggela kela taruh apa ai nomor phone ni. Tang kajing kela, kabom jukela, hakane ka berthai ka bangingim. Kata kadai kajing kela. Batote bro bala dadon kibom kela. Kadai pan kajing kela. Klem kela, kadai kajing kela. Nganadu menu-menu, ngam kela, ngadai pat u kela. Hei kata kadai kajing kela.
Sayawat mapi ki ai kita ki kam ki bom kela handrai kadai kajing kela bon ba ha kajing em jui kawai kalong ba to ngin ngau tho ba kita ki nong song sinong hakane ka perthai ki breu hakane ka perthai ki bakwa ya ka jingkela ki dai ki breu ki bakwa ne skem ya lade sawat mo ya kita uno breu ubakwa bakan kela udai pat ubakwa banne skem ya lade mkwa gelare sayawat ya kata kadai ke meaning jong ke jingkela. Kuwa baka pertai kan kela henry ngakwa yalade bangan skam. Kenang bangan yo banpen kela. Kata kadai ke jingkela. Bat sakawai pat kalong ka jingkela. Kabakela hakakti ka jong ublai. Kam don jingma ai ladangi pule bnia ya kakten ka jong ublai ngin yo ya ka sabut kino ki jingkela ki bakela ka syempri akti ka jong ublai ha ka slakti ka jong ublai kam don ka jingma ya gibreu ka jingkela ka bakela syabar nakane kak sangti ka jong ublai ka po kajing jot ka bakrao ya kane ka sela perthai ko ki para bangai baye kita kidai ki jingmot jong kine ki kenten ki bakrao ki badon hapo jong kane ka subject bat menta pat kalong ki ai ken kita ki jingkela ki bangi ngibat hapo jong kine ki sngi kai kita ka jingkela kat kibor, kat ki thmai ba, hakane ka perthai, ki don, kine, ki jingkela, ki bakrau, ki bakdop ya shibon ba, ki jingkela. Ka banengkong, ka jingkela, ka bakrau, ka balapenlong hakane ka perthai kalong, ka sain perthai, lane ka sensyar khadar. Kata kadai ka wei, ka thmai ba. Kabangila banong ka politics kata kadai ganong wanra ya ka jingkela ka politics lane ka sain perthai kadai ka metba ka bakrau ka bapen kela hangne ka sela perthai ya ka perkat ya ka perdain jong kibreu kata kadai ka jingkela ka bakrau kadau kalong habangi yoi hakane ka perthai ka bangi ngiem ka jingmot jong ka sain perthai kala ya pher bat kine kisan phau ki henrau phau snam ki balalai no para bangai baye kane kadai ka thmai ba jong ka jingkela namara kine kisngi pin yoi ya kiri jong ka perthai kila penkela ya kane kasan hima sima hak sensyar hak kadar ke jongki bat pinyoi baka politics haki bakom kine gisnge kapong ya kaju kasut henry kak per kirong kaper kirong tang nakarong kalala aban weng ya kajing mot ya kajing perkat tang nakaban takarong kala aban weng ya kijing bo tingkai ki babon jaj ki bayadai bat kalong breu bat kaman breu pio i kata kajing kala ka bakrau haka sensyar haka kadar kane ka sensyar ka kadar hakine gisnge komba pio i menta Piyoi menta kane kajing sensyar. Mdai tang hakari India jonge. Hanrei hasau dong kiri jong ke pertai.
ka politics lane ka senjar kadar menta ka kuwa bot na kibadok ka kuwa spa na kibayo kata kadai gijing kala jong kane ka perthai wat len ya gijing sya hakari jongi ka badang dok katno kan la syan kane ka senjar ka kadar wat akari Amerika kari ka bala im halor jong ka spa Henry kadang dawa ya kibakum kita kane kadai kanong pen kela kabakrau tam hakane ka sela pertai manchua lada manga ngakua bangandon hakata ka jaka bon sien ngong bangan IT yala ka jingim na ka bentakari kat nungut kinong sensyar ke balalay no kilamat ya ka jing aka jingim tang na kadau bakin bu ya ka sensyar kadar ka babet ka babiang ka babet Henry minta kane kalanang hirdor kane kalanang hir syu yalade minta ka sensyar ka kadar kam dawa yanga banga ngan IT na kabenta jong babon balang Henry kane ka sensyar ka kadar menta ka bu yau babon balang baun pha na kabenta kari dai na em kata bu yau pai ba bau dai ban pha ya la ka jong kari baun mat ya ka jinge na kabenta la ka jong kari ka bau syang sa kata kadai ke jingkela jong kane ke sensyar ke kadar jong kane ke jok ko bementa paje kiri jong pertai para bangaj baye totep bakane ke sensyar ke kadar hakene ke sngi ke bementa kalong ba ka sensyar ke kadari kam junga jo ya ka ei ke bamakahi ke kren kanungut menta kasensyar ka kadar kadang nget yelade kamla syu ban nget yelade kadau kalong halor jong kine ki jingkela ki bakrau ki baka kamat sensyar kadar menta pet kiri ke perthai pinyoi bakam don syu dakum weipan kayoi tang ya ka next election but come you ya ka next generation ngeyoi tang ya ka next election ai kilong din jungi kinmat ya ka jing tang bakane ka kejat ka bangayeng kalong ko baskam kata kadai kajing pengela jong ka sensyar jong ka kadar dai na kata kadau ko ki para bangaj baye ngin keren ya kajing sisa uno ubreu ubabha ukam pernai haka sensyar kadar ban ya hayeng mene khingai ne am ya kata ngala pernai kat ne hayeng mane hatodon manga sensyar kadar dam pernai biang dak muai lakum basyut do stil hiken dai na kata kadau kane kadai ka jingkela ka bakrau ya ka ba sensyar ka kadar ka wanra baik kiri jong ka perthai pilayo ilot ka ei ka pamaki kidon ka ei ka baki kidon ko ki para bangai ki baye ja baik ka sensyar ka kadar kalong kumno hakiri jong ka perthai ngikerman ya ka ei hakiri kraubor menta ka perthai Hakisnam ke baladap kari Amerika kaong ya kari Rusia kumno kaong kumno godless city
Kanong ba kari kabom don belai. POI minta dang artayo. Dia ayo uputin wong yau tram. Kari kabom don belai. Kari kabom don belai. Kadau kalang namar baka sencar ka kadar ka kelas tet ha kategori. POI. Kai kabadon, kai kabaki kiyomat, kai kabamaki kipas ha ka parlimen ka jongki. Kat hadu bandayo bat ya kata kekerdan kum kari kabaklem belai. Kasenjar, kakadar, kadai kawai, kabenta, kabakrau, hadu kata-kata, ya kabamangi, ngidai, ya kabangin pej, haki bakum kini gisngi. Bat pinyoi, kita kiai, kibalarai, daka senjar, daka kadar, kadai, karai, kabatu, ya shibon ba kimensim kibakordor hang ne kaselapatai. Sibon ba? Bat kita kiai baro, kidai kita kibamangi. Ngin perkat kum kibangai hakajinyai benti kajongi. Ko ki para bangai bayet pien yoi ya ki jing ki bakrau ki bakasan syar kadar kawanra akiri jong pertai. Pipule nem, pipej nem, ya ka jing plasya mensem, jong kawai, ka kena anang tay nagari Israel, ka baladu no ya ki kami ki kapa. Pipej nem, kadno pine ka do anut jong pi, lem da pi jaumat. Ngau briu, uba do anut hadu kata-kata. Yang asyatai la ya tip du do nut. Ngam juyam nga. Bobat penmi umat nanga telah sitom lakum ka tip. Ngam mi umat. Ngasngap ya ki kubor, ki bala plasya mensem, da ki kon lanot, ki bala lanot kop, da kata kabor, bakane ka pertai, bat ki jing senjar, ki bala penmat, ya ka jing long kun swet, ya ka jing long kun rangli, ki umat ki jau na ki kemat. Ngam don ai syuk menta ikon ibaret ibadang rius nam nyaus nam minong ngaladu no ayai mai pa ngaladu no ayagimen ki para ya ki bahiyeng ki basam ngalong marwei hai ki bakum kini gisngi kat nongin la bansyan kita kidai kijing penkela haka sencar kadara ka pertai. Para bangai sakawai kalong kasensyar kakadar kalalait no bat ngiyoi menta ya kawai ka jingkela ka bakrau bat kata ka jingkela kalong ka imlang ka salang ka bangikot ka sosial ka bangi imlang salang ka pertai kai ka bakta ya ka jing ya imlang ya ka jing ya salang ka jongi ka pertai kumno ngilong hakane ka pertai ka bangingim kai ka jing ki para priung idon ngi bat ngi ka bakham bha ka dei ya ki lok ki bom don kam ya ka jing ya rap ya ki paralok ki bom ju don kam jing yarop ngi kam ya ki ban ya ki lok ki badon kam ya ki jing yarop ngin len ya ki jing sisa haka imlang salang jongi hang ne ka sala pertai ngadang sengap yuwe urang ba ubakren tipi ru ngatrai pia sengap tang ba le se yo ba Pimda ya pensyongdor keren ye gini ginte ngayeng hang ne nakabenta kari bat kajaj benreu
Ngadai ubreu ubanga ejlot yaki para kasi lajong. Laki em hakano kano kajingem ngam don iwairu ibang isi ialah kajong kajaj benriu hakajing em jonga. Henry ngatip bakidon ki para kasi ki bom ya ki para kasi ngada isi iap piau bakumuta. Kata kadai kijing pelasum sim. Ngai lot ya ki kasi bro. Laki long kano karukomem. Ngai tina kabenta jongki tang bakidon ki para kasi ki ba isi ya ki kasi ngada isi yap ya ki. Tawe ju kasi bakumno. Kata kadai ke imlang kasalang kajongi. Kayam lang kasalang kajongi hakibakom kine kisngi. Hangnong inyawat ya kajing map kine kisngi. Namar ba kajing map kasyong tang hikikti kibaklain bawar. Don jing map hangawarit. Lejong na yaw trom ngan map no ya pi mo. Em. Tang hakikti kibahe. Kajing map, hangi uberia, kajing map, kasyong hangi galong, tang ladau he ngan map. Dem day. Ya syo arngot ki pensyoy ki kena arngot kena samla. Ya kerwit mo ya kerwit. Ndala ya kendo uwe longkot kat ne uwe jorong kat ne. Bolongkot uang ngala mak pi kadau kalong bomnut. Pi kata kadai ke imlang kesalang jonge gini isi. Bomnut kata kadai kaimlang kasalang kabala syongper hakibakum gini gisngi. Kaya kecingnya dai jonge para breu hakane ka pertai kom ki bangaj kom ki khon ki jong ublai langilong kamlo langalong kinong wei na ka benta jong ki para breu ngilong ki ai hakine kisni keli yala de haya kane ka pertai ka bakat kane ngalong na em kamlo ya ngalong penban unong wei na ka benta jong ki. Kata kadai kecing dawa, jong kecing kela, hang ne, hakayam lang, hakasalang. POE mentah. Ngi ya keren ya gay. Ngi kasinot, ngi dang ya keren, kumno bangin ya rap, ya kita gibreu, keba ya kendo, ya kecing em, keba lahap, syaki drugs, keba la ya hap, syaki negi jingde, keba penbu aj. Kata kadai kejing keren ke jongi. Henry kayem lang kasalang jongi kakela daga kongpong hakibakum kine gisngi. Kabom ya dai dorsho bat kai kabakakten ka jong play kaya tu. Para bangai hakasinot kilong yeng baro pilayo ayakakot kabala tho kerbang daga sinot ka jongi kabapin pule. Kelem kendor na kabenta jong pi. Pilayo pediang habaro kiyeng Kristan la pila pule ne em yaka kumbakalong. Day na kadau jong ka imlang salang hang ne hagasla perthai. Nang no kami kawai kakerteng kabai jeli hang ne hakapor kabangingi em. Kat hadu badon nakikon jongkari ki balara ya kilamayong jongki. Tang nagadau bangi persya hakaim lang hakasalang. Tongin yakot menta hakata kaim lang hakata kasalang bat kawai kalong hakane kapertai hakajinglong met kajonge. Jia ayu kapertai menta.
langin pekai ya ki kubor haki mobile phone jungi ngin yoi ya ki jing pela ki bakrau ki jing kela hang ne ka sla pertai kila bandai ki bashisha kila bandai dai ki bashisha henry ki jing kelahi kisah ki jing kela Piyoi ya ka jingkela jong kane ka slaperthai ka jonge kane ka slaperthai ka ba aibam ka ba aidi ka ba long ka kmina ka benta jonge ka kelalong kalanot kane ka perthai ka bangiem ka bangi khat ka physical ngiyoi bakalalong kalanot ka bakrau ya kajing im jongi hangno kata kalawai na kabenta kine kikon ki bedang bot na den jongi para bangait bait kane kine kiai kilong komba kilong ban yoi menta kajing keustat haka pertai habaro kiliang lengka ngadang ong meneh hakawai gayeng hakapor bangidang ya kena samla bangi kasinong lengka komlong kumne ngimju kham yo i kiyeng hakasinong jong pi lengka bangi ngiawan yo ngiawan hat nakane kasinong jong pi kiyeng kisem jong pi kibaret kisyong hatrai jong kisopo nong klau menta kalalong kasorba hakane ke jaga kata kade ke jingkela haka bormet kabangingi im hakane ke sela pertai kajing longsor jong ki jaka nong kendong kamdai setia hakata ke jaka bala buhai sinong tangda kibriu henrei la buhai sinong ru rengkat bat kejing sneu jong kane ke pertai Ngi setiai sesilang menta ngi lanang keu seperang kaladon kecing ma yang ngi la thap longsor te kumba blok kali hamot peran ngi setai la blok kali te katrok ar hajar simit ke yadon urunga ulej na surok ubri ulej na sakau kata kadai jingkela ka bakrau daina kata kadau bangi persyang kat kabala bangin yo ano ada ka shortcut kane ka panuan na umyam hang ne kermen ladangin long sinot mangi setai ngin yo ya kata ka weipat ka jingkela ka ban ya rap ya ka jingim ka jong ko ki para bangai kata kadai ke jingkela kabala wanra hakane ke slaperdai damangi kum ki breu ki bayem hapo jongka rengkat bat kine ki jing start jongkane ke jok ka bamenta kane ke jing start kala khura lut kum bakhura ki wei ki jing start yo breu ngiru da ka jing start ngi khura ya ka perthai Pinlai ciki hospital mentah la khura lut em ureu dam khura ru kuak khura em ngi boro tangkat no ureu kumbo ong itu iwei nga khambun hospital banya hayeng yale yami pun kerteng sadaka yeng mei kharu ya ka hospital kajing start kabingiyo pediang kata kadai kajing start kabawanra ban penkela ya kana ka perthai ka bangingim kajing start kabamangi kikon ngila ailot kat kabadon la kane kabangi ai kan bat na em ya kajing ngai jongi menta ka ai kajing start ka perthai ka bapikwa pek kini kiji kilaya ap man kasnem suji siji kha kita kiji na kiji 2 sigi 3 na kiji 3 sigi 4 na kiji 4 sigi 5
66, 67 ter kin sami kilanang kha hakanega perthai ke ustad Piyoi menta ubreu daganega jeng stad kabakenja perthai don kamsho ya kanega perthai ke bangingim ngama pi ki badang em hakasinot pedang habaki kon ki yo shuti ngielait bam khana shadam sai ra di tipin shati pitip kiri ke bola kiu seberang lait bam ja pengat syaumat syaki wei ki planet kalau long bit yang ni planet jong i teu dei hadam sai syatei banya lait kai syatei banya kam ye ki jaka Katu wei kesenam, dang don wei parlok jonga nang tai nari jantia, uba phone kai yang au, udah uba rispa ye. Uang pastor ka don ka wei kat karna kal kata katerwadi ya ka jakahu benainya tiet. Perhat adu kata teh. Ngong garam na katan, ong nyau hajar. Ngong kata tengah don, ka bai tho te ban lei chatem don. Don bay gali POE kita kajing start ka bangingim lasus ngau kom bakalong kakam denda ya kajingim jongi kibreu ka pertai handrai kane kajing start ka balawanra ban pen kela ya kane kasla pertai ka bangingim kadon kajia tengku ka bakrau bat kajingai ka bangingidan Ngangai barok piyatem ya ka projek ka bakrau ya ka basibon teligiri ki balaya sang hakine ki snam ki baladap ban ya lej ban ya jit briu ban ya lej sa junom hawai na pedang kimat penang barok ya tiap ya kata barok piyatem Nyaungot lajet ki khon samla na ka pertai bakidai ban lejsa ban penbiang na dong sedong ban sa syawai umat benang ubakila lejang bat kin nemwan paishu artat syakane ka sela pertai Habang iyo ya kabakom kata ka kubor kanlong ka kubor kabapot nyang kenja baladadai ya ki khon jonga ban lejsa junom syakawai pat kajaka ban penbiang nadong syadong daki bilion la pelot kapisa bakan biang kabam na kabenta ka jing im jongki hang tai ngam tip kato ko projek kabakrau alada kamdon kajinga tengko bat kajinga jongi kum ki Kristan kumno kan long hai ki bakum kini kising kitab bagawai ka khon samla ka bala syajet kerpang kata ka projek kadai ka wei ka khon samla Kristan na ka wei ka balang hangti hapo New Zealand Kane kan sami na keperthai ban lejsa junom syawai padumat benang pila ban mudur ya kata kakon Kristen tang syula bena ya kata ka kubor ki teman basan ki pastor ki bapek ki bajungo ya ka balang ki hab ban perkat kumnongin le ya ka khon jong ka balang ladakan lej ban sa ang tai le no kan sami jendat nang ne nakabalang nakayeng kesam kan lecha kawai ka jaka kan nem wan paishu lanuru kaingin le ang wei urang ba jong kabalang la kumno hakas ngi bakami dai bantit bajayau tagadai garai Tet bajayau miim teh kan kelihi maka mano bayau he ong wei urang ba
Kala day siya namar ladangim transfer ya ke kerteng balang. Day, da transfer kerteng balang tentit baja yang pleyu. Syateirum don balang. Kala day bait satang katit baja. Kata kadai kecingnya tengko ha kaba ngi kum kabalang ngimat ha kane ka pertai jong kane ka jok jong ka cingkala I kum ba kane ka pertai kayat la ka jong kalenti henrai tetep baka dawa ya ka jingat ka bakrau ha ka jingem ka jongi kaba kawai kalong kawai ka jinglong ka jingem ka ba kenjaman sem spiritual ka jingem ka ba kenjaman sem ka ei ka ba ngidon hagi ba kom kene gisngi phiju perkan Utrai Jisu wang to khilai sya ka perthai to yalap ya ka gospel dapen long senran bat dapen baptis ru yaki henrei ka ei ka jinglong mensim ka bapio I ka ne ka perthai ka ei ka jingkela ha ka jinglong mensim menta om syu bangin lai sya ka wai ka perthai Om syu bangin lech ka perthai ban penlong Kristan ban penlong senran yaki benriu henrei menta ngilech ki balang ban penlam weri yaki pio I kata ka jinglong mense ngime nala ka jong ka yeng bangin lech syakano kano ka balang syaki kon jong ka balang ban penlam weri ka jingmot jong ki Om syu bangin ngidon kata ka mission bangin yalau ya kektien ka jong ublai kata kadai ka jinglong mensem hakine kisngi ki bamenta bat phen yoi hakalang saudong jong ka perthai wat kirat ba jong kiniam kila penbena dak hongpong ya kektien ka jong ublai phiyoi kita Piyos nga uya kita. Piyos nga ban kenino ya kai kabau belai ulabo na kabenta jongi kibriu ha kana ka pertai. Ukpa unlong kakme unlong ukpa. Kita kiai wat kita ki bakrau bor. Ki penbena syaka perthai kabalong kaba persya ya ka hukum belai ha ka jingem jongi kum ki breu kata gadai ka jinglong mensem mai ki bagum kini gisingi ka jinglong mensem kabawan ra penban ya ka jingya paj ya ka jingya pra ha ka long yeng ha ka long sam ngis ngau he ya ka jinglong ka bagen jam mensem henrei ngis ngau khoj yala de ha kane ka perthai mentala don ki para bangai jongi ki baduai kim tre syu ban ong unong pop keju berkat ya kita ban ong ko trai tomap ya ki pop jonga kalabean hagi kata kadai ke jinglong ka bagen jaman sem gene gisngi Kiyang nga nongrem bau Jisu ulasait da kasnam ka kordor haulom Calvary balay ngindang pop Sngaw kumbatang susait u Jisu ula su thea bej ajing thea klem le kam su kenjat ya ka kemi ki khon malakas nyin da duwai mlong ban ong ngau nong pom Kita kidai ki jinglong hang ne ka subject ka kedau na ka benta jongi ka jingai ka banes kam ha kine akan ne ka perthai ha kine gisngi jong ka ne ka jingala
Ko para bangait bayit ngilayoi yakin ki jingkela ki bakraw ki bangi ngimat nakaway kapor syakaway kapor kay ay ka bapipusan kay ay ka bapipi perkat kay ay piperkat katne ki jinge ki bangi ngi yakendu hakane ka jingkela jongkane ka perthai ka bangi ngim ki ay baro kim long shu kum bakilong hakitai kisnam hakitai kipor ki balalenyo nyenyo i menta ki ay baro ki lakelalong kum ki ay ki batmai para bangait bayit kaneka subjek kanda keren naka benta jongi hakabayadai bat kilong yeng hakabayadai bat kilong sam ko kikon jong kapalang umlingka topet ya kalong yeng ya kalong sam ka jongpi kapapi pimat hakane ka perthai jong ka jinggala lapisiam nem bakata ka jingat jongpi kalong ka baskem kat kumba ka balang kalahikai ka jing em jongpi kalong nem baik ko ki para bangai yo ba haba pio mat ya kan ka jingkala yo ba kata ka jingat jongpi ru kalech sekite ki por jong ka jingkala ko kikon jong kabalang haum lingka baro praspa atom kilong yeng kilong sam pet yalade pilayem hakane ka jaga kababon ba kijingai kibaper hakane ka perthai la pilari kendong nem ya ka jingai ka bau trai wai lengba kabalang la kata ka jinga jongpi kalong nem ka bane kalong nem ka baskam kane ka subjek ko balangum lingka kamdai tang ba phikwa ya kane henrei phikwa ru ya ka skam don sibun ti gibriu ka perthai ki bakwa ne tang ba kim skam phiasiam ne em ti gibriu haka kuane haka klem skam Henry kane kadai ka subjek kabane skam pet ya ka jingai ko ki para bangai bayet haka sinot ka jongi rukum ju kane kadai ka sinot ka banengkong phi kum kilong yeng kilong sam haka sinot topen ya kane ka perthai jong ka jingkela ka perthai ka bakla ngidon utrai ubom jugla ubala ai ya ka jingai hanga badapi ai ka sensyar ka khadar kan kela ai ka emlang ka salang kan kela ai ka jinglong mensim jong kane ka perthai kan kela Henry ka don kam yangi kalong ka jingat ka bangilayo ka bangilari tengkai nala ka jong ka balang kane keng kan long ka bane skam wat hapdeng ka perthai jong ka jingkala ublain kurku na ka benta ka buram ka jongu amen. Haganega por ng yapoy na sa kajing ay kublay kaba markel yang nakaliang jong kasinat bat nakaliang jong kabalang nakaliang kasinat lapen bet daw moderator bat hadin baladap nakaliang jong kasinat nakaliang kabalang pinseng ubah ban wan sani sakman ban ay ya kajing kublay nakaliang jong
Kakasi Jantia Presbyterian Synod. Pedang. Nengkong ipen pau ya kajing ngaungu. Bat ngi ai ru ya kajing kublai. Ya ki pastor in charge. Men bersan. Ki dekat jang ke komiti balang. Bat ya ka balang lengka barok kawe. Nak benta kajing sang sinat. Kaban nengkong. Kabangi penlong hakanika balang kajongpi. Pilatrei sitom met bat mensim. Ban penbit penbiang. Jaka jaka banlong komiti, kajaka banlong jingseng hajing mandi, naga benta ki rangba, bat naga benta ki kentai. Pi penbiang ru ya kajaka banlong jingseng, bat banjeng ki kali syamadan, kumju ki surok, ki lenti ki sengking, bakin long ki babit ki babiang. Pipin biang ya kitiar jong ki jing pensawat. Bat ki wei pat kum ka kalai nata ki traffic police medical cam ban bit ban biang ki paj ba nong wan sya ka jing seng. Pipin biang ru ya ka live telecast lende ka live streaming. Bagi badona ki yeng kisam, kin yo kin yo asngau, ya ka kubor ka tin ka jong blay. Nadu ka Thursday, ka bangi poi ya ka neka balang ka jong pi, pilala bha sibun yangi. Pi ai ka bam ka di ka babiang bha. Nangta yaki basamit pi ai ka jaka tiak ka jaka dam ka bapaka ba. Pilala si bun ba ki jing ba naka benta jong i kasinat. Ngimla nyau. Bat ngimla asyuru ban seu keliang. Yaki jing ba jong pi ka balang. Hinrei kabangi ngidon kalong tang ban ong kublai sibun ublai unkurku ya pi ka balang lengka ba pinlong ka bareus pa haka jing im ka baken ja mensim bat pinlong ru ki badap ki babiang haka jing im ka baken jado namar ba pingai hau blai lande pingai ha utrai ubareus pa ba ublai unkurku baka balang nengka kanang ya syafrang daga bor te hakan ne kapor kum kadak kabangi ai kublai ya ka balang nengka ngakerpat ya ki pastor ki nongkit kam ki dekat bat ki delicate bat ya barok ki bawan nasyabar jong kabalang lengka bakin ngau bha ka de kapor ban ya yeng lang kum kadak kabangi ngi ai kublai ya kabalang lengka ngam madu badan hang dengan ai kublai na kabalang dan megai tai kerpat ki bawan na bar jong kabalang lengka sngau bahapan ya yang lang barok in ai kublai ya kabalang lengka kublai sibun ya pi kabalang lengka na kabenta ki jing bha ki jing subun ki ba pi pila na kabenta jong i kublai ta hakan ni kapo na kaliang kabalang ta selamat. Reverend Moderator, ngayeng kena kapor,
ban ai kubli nagabta kabalang. Kalong kasien kabaningkong ya kabalang umlengka ban pediang ya kajing seng kabakum kani. Kalong kasien kabaningkong yang ban ai kubli kerpang. Kumtang scholarship ting li isi kindon kibabun kijing dunani kijing tam kijing light subhaban maaf ladadon. Ningkong ning syap ngi aingu yu blay try konrad ubalong utrai kabalang utrai kakam. Ubala kerkhui kabalang jongi bat ikremping kesan baro. Nadu kabasdang bakum tangi la ban pediang yang ni kejing seng sinot kum ni kum bakalong mentah. Hoi lesi wat happening kijing bombit bombiang ki bangila ban syem lesi na kaliang kejing kum kabalang nilai persangkat bangila. Ringi kerpat bapin omet ho. Kata kalong kajing klot na kaling kajung iha kalong brew man brew. Ni sngau ban paru kajing sngongu ka bakra yu bleu bala kerku yang igum kabalang. Bat ingilang baru kumpat lang juga sinat. Ha ka baula ai ya kamarang ka babet ka babiang. Le se wat hapdeng kumangil sakhi lagi jong ikmat. Jong kajing penwet. Kal air. Kaba lisi ngelak bon perkat aka jing sku thu leni aka jinget kaba kum ki bangek lisi kal air lisi kalung kalung kawai ka ba ubleu penja ka ba utip khamha lisi ngasu perkat lada jur slap lisi kanja ayu lisi kajing penkre jungi ken pulom lut baro leni kenong ka balen no ringi nget scam ba ubleu utip khamha ubadon na kajong kaplan dan kajing start kajong na kabantaban penyait bet penyait renti yang na kajing seng sinat kajong ni ai kublai kerpang ru ya ka KGP sinat pedeng bat ikinong penyait jong kaparo ki bala ibet ban shani hangikat ya ka kam ka bakraw bat don burom ka bangimpat jumlin menu kalau ngaji sing sinot kabanengkong bat kasien kabanengkong ya kabalang presbyterian umlengka ban priang ya kabakum kan ngaji sing pat ba hoi kum kabalang ngiladon hakakarta kum basispa sapunyo snem ban ngirang penkre ban rakhi ya kakwasi centennial jubilee kabanlong hakasnem arajar alpupra Andrei hakajing day bat kani kakam ngisutuk kampat biang ngidang long kibadang lung kumta ngim artatin bakidon sibun kajing duna hoot kajing kersyan kajing aiman sim kajing pinchlur kajing aiboy aibor kirang ba juga sinot ngisngo ban penpau kajing sngongu bakajing ai kublai kabakerpang nakaliang jungi kabalang bakalalong sisya kabor ba ka bakraw bangila man penlong kumni kum bakalong menta ni ai ku blai kerpang ru ya ka selong sep ngi presbyteri bat kibalang baro apo jong ka kibalai kersyan rat ba ingi piladon ringkat bat pila kersyan ingi lemna dei ka jingi tuilang jong pi ngenam la ban pendep ikikam nang tangi pen pauru ya kajing songu ya ka John Roberts Theological College ya ka balang saumer ka balang pentolum peneng ka balang luma ba ka balang nomlong ka balang nong piur ka balang nong rim sado ka balang nomadan ka balang maulingat ka balang langkerdem ka balang laikkor ka balang nong temai ka balang nong se ka balang jongsha bat ka balang nong besap namar kajing ruai penuh hemen si mat kejing rai paya kejing seng baper bapila ai nyong kublai sibun namar kani ngi pen pauru ya kejing songu Reverend LS nong plang ibala pediang ya kejing kerpat jongi ban long unong kren ha kejing seng pat ba mata ka sniu try ka khat riu tarik banai balai arjan alpusan ha ka por sibiji steng janmit ngi pen pauru kejing songu ba kejing kublai kerpang Reverend HK nong besap ibala pediang yang kajing kerpat jongi kum kabalang banlong unong kren yang subjek balang kabaong kajinget kabanek skam hapedeng
kapertei jong kijing kala hakajing sing pai ma hakapon riusteng janmit mentaga sengi Sumbun ong kubli sibun ubleu nangkar kui pi baru angut bat ikilongi kilong sem kijong pi Oh ingi ai kubleru ika balang ublei umlengka ke bala priang ke jingkerpat jongi banya don lang hakani ke sengi hakaji sing baro banya mani bani syakri lang yu ublei isngungu sibun ikrang ba ka balang roman katolik ru kumju na laimer ke bala don benta ke bala don rengkat bat ngi kumba ngila kerpat kubli sibun naga benta ka jing don rengkat ke jong pi iban paru ika jingkemen namar ka jing don rengkat ke nong sensyar ka jala ka jongi Kibalong ki minister, kinong tray hakmat, bat UMLA kamelim constituency bat kirang bak snong kirang bak dong umlengka kumbang ngila kerpat naduk ke basdang. Bela pelaj ke kapor ke bakordor banyak don rekat bat ngi. Ngiskopan ai kublei. Naga banta jong piru kumju. Ni ai kublei ke ru ye ki minister bat ke officer bat ke staff jong ki department ba per jong ke sarkar jela. Meghalaya jongi, oh ya kirang bak snong, kirang bak dong, ya ki volunteers jong ka snong melengka, ke bala penbiang ki jon kamparo, ki bedai ke surok, ke umbam ke umdi, ke kot ke kia, ke khut ke subah, nanti ke traffic bagi security, ki fire service bak kiwe. Ki bangi melak banjir kerteng, yang ngek ilasaki lang baro ikani, so ban aku beli kerpang, nak benta jong pi. Ngimlak ru ban klet ban panpawe ke jisongo yu MLA barem ubalong menchwa ukun ke balang presbyterian umlengka ba hamlet son dokling ubala shim kiai ki kam barok ke bedai bakan ke jiseng sinat nadu bau donglong MLA jungi hadu menta tang sutip bakan ke jiseng sinat kan wan hang ni ngilawat jerap nong ni rang ba bat blak loilan ya ke ban shim kiai ki kam barok ngim klet ru ban penpau ke jing ai kublei naga benta UMLA ba menta ba RV lengdo balbut din ki kambaro kumta kublei sibun ya pi baro arngut ki bolong kinong mikmat naga konstituensi kemelim konstituensi jongi bat kumju naga benta ka jela ka jongi ni sobat ang kublei sibun ya ka jing syakri ka bakordor ka jong pi naga benta upat ba nong snong ni ai kublei ru ya ki rang ba snong ya ki sekretari snong ki volunteers ki nong snong jong ka snong sanmer jong ka snong mauklot jong ka snong nomlong jong ka snong nongse ba jong ka snong luma ba ki balai rap bor ba ingin naga benta ki kamba bun sertap ki bay dai bat ka ni ka jing seng ba kumta ki barok ki long ki bay ba renti kublei sibun kumtu kalit kawan ngi kalong kumtu bat hakajing dei bat upai lang dan upai ba ubayawan je seng ngilala lesi dakajing trei lang jong pi kisnong ban penbit penbiang kajing dei bat kajing let jiwan jugi kali oi lesi nakaleng jungi lesi ngi pan map yo don kono kalat galet lesi kajing bombit bombiang kajing dei bagni kebenta Namar ngismo tu bakani kekam kalau kabakia bah hadu kata-kata. Di kerpat ipi la kalong nak benta kitiki banyak ke kali la kalong nak benta jumpi ki pat ba riungit baro ni kerpat ba penom meto. Di si don kino kijing bombet ki bombiang. Ha kajing dei bakani ke benta. Dan re ngismo ban panpau pat kajing kublei ka bakerpang nak benta. Kajing snok tilang jumpi ki snong ki baper. Ublei nang kerku ya pi kino yalam bagi pat ba nong snong ke bala penpau ke jing rekat ke jong pi benjen mentah lambat ngi ke jing sing pedeng ke jing sing sinan oh nya aku bleru ya ke kur thank you bat ki riurang ba nak ke kur ke bala penpau ya ke jing krau ba ke jing sebun mensim habang ngila kerpat ban ai habang ngila kerpat ban ai ke jaka jong pi kabadon haslei bangin perlong ke jing sing pat ba Kalau ilan klaim kanu kajing penwit, ene kanu kajing wit, pila ai kelut, mensim ban om tangkata pila kloi ru banyak trelang, ban ngi ha kanu kajing ban kajing don kam. Ngim klet ru iki trai jaka ke badon marjan ke jaka long jeseng. Ki pila ai kelut mensim iki
ya ki jaka ki jong pi bangin penon kam na kapta kan ki sing sinot kublei shibun ya pi baro ublei unang kalku ya pi kajing kublei ru ya ki nong trei ka RNE ka bla penbit penbiang ya ka pandal bat ki jaka syong bat ki wei la kalong hamadan ya hayeng mani pila trei sitom klem tengkai ban penbit penbiang kat ka bangi kerpat tu ublei un kalku ru ya pi baro nang ta kajing ai kujing songu ba kajing ai kublei kerpang ru nak benta ki media ki balai don bentalang bat ngi ban penbit penbiang ki sun kambaro kumba ngilapen kre kajing kublei kerpang ya iba aibor talang ubala penbit penbiang kajing idai bat kasaun bat kumjuk ru nak benta ka videografi ka spy network jong kasinat bat kumjuk ru ka Good News TV jong kajing sesamla ka GP snot sep ngi ubleu nang kerku kerpang nak benta jong piru kumjuk soban ong kubli shibun ngimla ru ban klet ya iba Stefan Lengdo ibalong urang ba snong ka snong umlengka nang ta iba triki lakiang hoi lembat kiwi kirang ba snong ke bela shimkhia kerpang ban penbit penbiangi kelenti bat ki suruk snong ki jakayeng kali bakin long ki babha ki babit ki babiang naka bata ka jinon kam jo ka jing sing sinon ni soban ong kublei shibun ya ka jing le bha ka jing le sebun jong pi to bleu nang kerku ya pi kino yalam snong unang kerku ru ikelong ying kelong sem ka jong pi ni ai kublei ru ka balang Roman Katolik na laimer lembat kitrai jaka kibal ai kulut mensi mi ki jaka ke jong pi ban penyang i kali jong kinawan je seng ni sopan ai kublei kerpang nak benta ka jing bahas pun ke jong pi mapila kloy ya ka ban penbit penbiang nak benta ki jong kam jongi ha ka jing dai bi jaka yang kali ni sopan ong kublei shibut ublei nang kerkui pi ru kumju ni ai kublei ru iki para bangen nak ki balang baper ki bahapo jong ka KGP senat pedeng ki weipat ki sinot ki balak banjir nekat bat ni hari kasih jaintia ki basyong hapo put usam jaga snong omelengka bat cawe ki balai kershan ya ka balang jongi ha kejing duai bat kejing ai kelut mensim ka bolong kejing kerku ingi ho ngim klet ru iki to ki para banget ki badon ki weipat ki kenhun balang ki balak ai jing kershan ingi da kejing duai bat kejing ai nak benta banjir kershan ya ka kam ka jo ublei nang kerku piru baro iwe pi iwe ho ingi pen pauru ya kejing songu ya ki para snong ki para tau hang ni ho umlengka ki balai kemen bat isit hem ban pen pu pen pieng ya ki jongki ki sem ban pen ku ya ki compound bat baro ki junan kam kum kadak ba pi pediang ya kena kejing seng sinot da kejing kemen ublei kerku ya piru iwe pi iwe ngi pen paru ya kejing songu ya doktor dong ibalai rap kelut mensim hakaba ai kejing sumar ki badon kam jing rap kerki kublei shibun doktor ublei nang kerku ya pi bat ya kayeng kesem ka jong pi bat kejing ai kublei ka bakerpang ru kalong iki nas ki balai trailang bat i doktor kublei shibun nak benta kejing syakri ka bakordo jong pi ublei nang kerku ya pi bat ya ki long sem ka jong pi nang taki kajing songu ba kajing kublei ki pastor ki teman besan ki dekat ki delegates shenrang bat kantai bat ki para banget baro ki balawan sekiyeng ki sem ki jongi ban kerku kerdo yangi bat banyak simbenta ni kajing kerku bat kiwe kalau long sisya kajing singan kajing ai mensim nak benta jongi kum ki longi ki long sem lane kum ki remping kristan kajing wan jong pi nama kata kalau kajing kerku yangi iwe yangi watlah ipor ilong ibaleng kot andai sungguh ha ban kan maulem yangi ha kajing duai kajong pi anda pilami nak ka balang kajongi na pilami nak ka snong kajongi Tilik siyong ikum kelet yano ban pau kajing songu kajing ai kublei ka bakerpang ka bangidon ban ai nak kaling balang
di subha bani shim kelum baro bangi laai kublai yipi bat ngipan mahap ru na pi top diang bakajing ai kublai kalong iwei pi iwei baro kublai shibun ya kajing don rengkat ka jong pi lang baju ni khendet sngi kublai shibun lek sok ngin se syampan dia kini kapor Reverend Moderator ki parabangit nakabalang kajungi nang nino umlengka kin sumha ban yang lang katba ngidang ai kublai ya Moderator but Reverend Moderator ban penbut yang kajing kren ai kublai nakaling juga balang ngidon ru ya kajing ruai ka bekerpang nagi kun juga balang kidon ban ai nakam jong pi kum kasinot tinga sum haru ban kerpat iki bahadin juga ni kajing kren ai kublai bahadin juga kajing kublai ya Reverend Moderator bakin subhaban sawan syakmat ban ai kajing ruai ka bekerpang ka jong pi kublai shibun ublai kerpu nakam ta kaburom ka jong kublai amen teng subhaban kerpat Reverend Moderator ba in subhab boleh sibun Reverend Moderator boleh nangkar ku ipi bat jaga KJP senat pedang parok baik nak tak keburam ke jung boleh amen toki para bangit subha kini yang lang ban penpau kadak jong kajing ku boleh ki para bangit nak jaga balang melengka kini yang bat Kisamla agi kun juga balong kinwan banyarwai.
Nakaliang kabalang lengkah. Nalor baki bunkam ban penkrak. Ya kajingwan jong kenika sinat. Hendrai kidon du kapor ban penkrak lengba jong kikun samla. Ban besar yangi lengba ki jingruai ki jongki. Kublai sibun piru syongsuk. Te hakan ni kapor ngin yo ya kajing penbenar satang nakaliang jong kabalang. Sengau bah ban ya kajing penbenar. Reverend Moderator ki jipun pernah juga lengan juga balang ke longkum ni. Kapan kong kajing pernah ka bekerki kanika kali number ML05 AD 1814 ka penwit tiki try kali kin subha ban lek ban pelat shwa nakate ka jaka kata kalau kajing kerpan ka kali number ML Not Sun AD Wei Pra Wei Sao ka penwet tiki try kali kin subha ban lek pelat shwa nakate ka jaka kata kalau kajing kerpan Kabaan Ishaimon Karkongor nakabalang laikor Sungobha ban ap hagit yang mani hajan jakatit baji Kanang ban kendu ikiba yajak bat pi kata kalau kau jengkerpat nakaling jokin diki para bangeng ndalawai kajing seng ikong Shaimon Karkongor nakabalang laikor sebab ban ap hagit yang mani hajan Kajaka batik bajik kenang banyak kendu bat pi. Tokan ni ka jengkerpat nagaling jaka balang kepadon kam. Kalong ban yami pat ba lasai men step akapor katui baji nakabenta ki kun jaka balang. Ka jengkepat kalong banyami bat la syai step akapor katui baji men step bat kata kalong nakabenta banya penkut ya kamadan jakalong jeseng di kijingdon kam kitar kiba pidon kam banra kalong iki sensar lani kiwi pat kijingdon kam kibadon kam nakabenta banya penkut lang ya ketika madan jakalong jeseng kata kalong jengkepat wapin subah banya bu jekan mau Kapa arbat kajingkerpat iki volunteers ki senrang. Jong kabalang bakin ya ap hadin balawai jingiseng. Kajingkerpat nak ki volunteers ki senrang jong kabalang ban ya ap hadin balawai jingiseng. Kita kilong ki jingpen ma nagaling jong kabalang kubli shibut. Reverend H.K. Nong Sam ilatai bat ilatel liat bhajai ya ka subjek ka balapan baik da ka balang hang dia lengka bat ngangej kala ai ya ka jinghun ya pi kum ka balang bat ka ai lu ka jinghun yang ngi kum ki pai lang jong ka sinat Haka bangin yai na skam haka jingaj kawai panakaliang jonga nga ai kublai ya barok kinong simpenta klem dajar kerteng ya nuru endala wai kenika jingaseng barok ngin lek pai salaki jong ki yeng kisem ki jongi namar kata Lek sukuk sangti jong turai batukup ya kabor hakan ni kapor kublai pastor ya piru nak bentakan ni ka subjek ka pipi bari lapan sengau bat piru lek suk sala ka jong ka jing kasam ti ublai un kerku ngin ya penwai no ngin ya wai ka tu ka jing wai ka balai spa kendai peu kendai Mensim jonga nang lek kilum ki badangsa
Kim long kam krao. Yaki wei balala. Jing shep ting bat bom ngej. Ki jiu pen ngej yanga. Baki basa aki long kam krao. Yaki wei ki jing ma. Ngin jar wai baro atli kit kan. Kabawai no atau da ai ba kajing ai kajing isen kajing suk kajing ba kajing aslok kajong ublei upa ublei ukun baru ublei umen si makui kana long rengkal lem bat ngi hoi long rengkal lem ki riu kui ki ba mani ki ba penduan buram yami Kibadon na keleng saudong jong kan deka putai nadu mentah bat syadu kiba bom jukut amen. Tokani kalau kajing penpena nagabenta gitu kiba penja iki ATM card bat kumjuru iki yau shabi duli kinu kiba penja kin somha bansa ya kendo iskatri jong balang ki ATM card artali shabi kali bat shabi duli